Ngubhashim kanambar jingruai, Shispa prapo pra, Iwei pra. Ngubhashim kanambar jingruai sedang, Praspa lai po sau, pra lai sau. Jerusalem, ang bawat
baru khôn baru men sim ba khôn. Amen. Kajing ay utray jong iu Jesus Christ, bat kajing i jong ublay, lamba kajing slok jong umen sim ba khôn, kendon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Day house nem khat ar spa sao pun riu, ba la pen bana, ba ling ba kajing yo ipau jong ka Juliana ba khoj, utray Jisu lawan pau ha ka Juliana ba khoj, bat ula pen i ha ka, ye kajing don kam, ban pendon burom yo u, kumutau bulay ubadon rengkat bat ngi kibriu, hagadul jong ukpu bat kawan. Upop arban ubasaw, lingba kajing ay jingmut jong Thomas Aquinas bakhut. Ulapan bana, yagas ngi burom, jong kamet bagas nam kajong try Jesus Christ, ban rakhe hagapertay barok away. Today kumni, bangilayo, yaganis ngi burom, ban pendon burom, yaw try Jisu ubadon hakadur jong ukpu bat kawan. Kani kasngi ko para Kristan, kani kasngi hagabangi tingkay. Ya kajing don ringkat ka jong new blay bat ngi hakadur jong ukpu bat kawan. Hakayu Chris bakhut bau blay uwan banyi kendo yangi. Hakadur ukpu bat kawan ublay uwan ban syongsa ringkat bat ngi. Bonsin ngi klet ya kani kajing don ringkat jong ublay kajing im jongi. Ngiyat ya kajing im kumbang ngiyat marway. Bat bonsin ngiyat kumba klem don blay lese kajing im. Bat ngi klet bau new blay udon hajan jongi. New blay udon ha kajing im jongi kibriu. New blay udeu ta ubah hajan tam jongi. Nakabanta kini kajing le klet. Tunya pai shublay ban pan map nam tabaro kita klimat bat ban shim ya tak senjam ban ong akhmat jong blay ko blay tuyai pen ken mau ba medon ringkat bat nga ko blay tuyai pen ken mau hanga ba kham tam ha kijing kijing jenjar kijing shitom kijing kordet jong kijing im medon ringkat bat nga nam ta kini kijing lek klet jongi ya kijing don ringkat jong blay Kam tam ya kajing leklet bau try Jisu ublay ba im hagadur jong kupu bat kawan tungin ya pendam ya lede ko men ko para ban pan map nagabanta kini ki khilip mat baro. Ngapla au blay badan bor baro badapi kumen kupara mar kala lepop shibune dagijing perkhat badagijin dagikam badagijing leklet dagijing le palat jonga dagijing le palat jonga dagijing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpa di kamaria babukuy kabayay sa katay sadi Yag yangel bakirukut, badyapi kunmen kupara, banduay nagbanta jonga, outray ublay jongi. Ublay badon bor baro unis na yangi, badanda lamap ikipop jongi, unyalam yangi shikajing embam jukut. Amen. Try
Ibu ikijing temu jongi baro, yaga pertai baro kawai. Putra Yesu badan ringkat bat kelong beriu man beriu. On primipat yaga long beriu man beriu na baro kijing kordet, kijing sitam kibangi yomat mentah. Iduai yagi bor sorkar baro keleng pertai, akari jongi kejela kejongi. Panyo kejing start na ublay. Iduay namta baro ki doktor ki nurse ki nong tray hagatanat ka kot ka kya kin yo bor kin sngoy kejing don ringkat jong ublay kat ba kidang syakri
yangi kipat babon hakem lang kesalang. Iwan ra ikibor sorkar baro itanat baper. Iwan ra ikitu kibapang bistam. Kamtam ikitu baro kibalaklan no agin ikipor. Iwan ra ikijing temu baper jongi. Ukres subaim apedeng jongi ubedar ringkat batngi. Utip ikijing angnut jongi doonut jongi. Nilum lang ikini baro akejat jong tra Jesus Christ. Uns ngau uns ngap ikijing ut kijing nam kijing karpat jongi. Oblay, meu baha kane ka sakramen ba pala. Melai hangi gijing penmenta jong gijing syashi tom jong me. To ai hangi ni kerpan bangin buram gijing maya ba kentang. Jong kamet bagas nam jong me. Kenang bangin dup syam barabor ikidonut jong ihi. Yau so jong kejing seus pa jong me. Ubayem berbasin syaring kat baru blay ukpa. Aga jing long kwe jong men sim bakut. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab Exodus. Akito kisngi. Moses ulawan. Bat ulaya tho ha upai ba. Ya kiktin baro jong utrai. Bat ya kiriti ainru baro. Bat kipai ba baro kilaya jubab lang. Da kawai kesur. Bat kilaya ong. Ya kaktin baro kiba utrai ulakren. Nginle. Bat Moses ulatho ya kaktin baro jong utrai. Bat dang step pengab ulaki. Bat ulate kaduan hakjat uta ulum. Bat kat artli kipaya. Kat kum ki kat arjat ki Israel. Te ulapa ya ki samla shenrang na upai Israel. Kiba laterwa ki jing terwa tang. Bat kibala kniai ki jing terwa jing suk da ki masih dap ha utrai. Moses ula shim shiteng na kasnam. Bat ula bo yaka ha kidabor. Yakasnam kaba shiteng pat ula senrate halor kata kaduan. Nangta ula shim ya ka kitab jong kajutang. Bat ula pule yaka akaba yosngeo kita kipaiba. Te kilaya ong. Baro kat kaba utrai ulakren nginle. Bat ngin kongu. Bat Moses ula shim yakata kasnam. Bat ula senrate ha upaiba uong artat. Akmi kasnam jong kajutang kaba utrai ulayate bat pi katkum kini kiktin baro. Kaktin utrai. Ngis ngungu ya ublay. Kasam shispa kat henriu. Kanambar jingroi praspa shpo. Pra yuei not.
Jing pule na kashiti syaki Hebrew. Ko para. Andau Chris ulawan ko muleng do orang ba. Jong ki babha ki balawan. Teleng ba ka tabernacle. Bakam kraw bat kam janai. Ya ka ba syam lathau dakikti kata kamut. Bakam day jong kane kapertai. Ularung tang chisin rung a kajaka kentang. Da kabashim nakasnam jong ki blang mat jong ki kun masi. Enray nakasnam jong uhi. Bad ulayo kajing sius pa bom jukut. Namar lada kajing senrei ya kibriu bom kun da kasnam jong kiblang bat kimasi bat daud pay jong kamasi lut kapen gentang na kabenta kajing penkuj ikado kano lelei kasnam jong Chris ubadau mensim bom jukut ulaterwa yalade Baklem tobria hakmat ublay kan penkuj par ya kijing yatip lem jong pi nagi kambayap ban mane ya ublay baim. Namar kata ulong uksiang jong gajutang batemai. Bakumta kitu ya kibalakot kindup yok pediang ya kanong pateng bom jukut balakular. Namar kalalak jia kajing yap kabasius pa yaki
na kikam palat apo kajutang beningkong. Aktin jong utrai. Ngis ngongu ya ublay. Along kupu baim ubalawan hir na beneng uong utrai. Jar babam yaune kupu im junam. Utrai udon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Ajing puli naga gospel bakut kat kumu Markus. Kaburong habikutrai. Agas ngi beningkong jong kajing kawai ukpu klem tiat. Agaba kijuk nya yo kon lang brot paskha. Kisenran kilaong hau Jisu. Hang no mekwa bangin let ban pen kre nakabenta jong me ban bam ya kapaskha. Dew la pha arngot na kisenran jong u bolaong haki. Kilet chapo kanong ba. Badu breu baba shikhiu ka unya kendu ya pi. Tubod ya bat kat habaw rung sa ong hau try yeng, unong hikay uong, hangno ka kamra basa jonga, hakabangan bam kaway paskha, ringkat bikisenran jonga. Barun pen iya pi kaway ka kamra neng kabahe, kabalapan biang bat pen kre lupa. Hangta, pen kre pen krom na kabanta jongi. Tikisenran kilami bakilalet siya po kanong ba. Bat kilalaptik kumbaw layatho yaki. Bat kilapan kre yakajing kaway paskha. Bat kadba kidang yabam ula shim yokpu. Ula kerku, baula kediayo, baula ay hala kisenran uong. Do shim, kani kalong kamet jonga. Nang tau la shim ikakuri, badan daw laay ngo ulaay kahaki, badbaro kilayadi naka. Diwlaong haki, kani kalong gasnam jonga, jong gajutang, yakabalapan play nakabanta kibabon, shisha, ngong api. Banganum di syo na uso jong udeng wan, hado katakas ngi, bangan di yakawan batamay hakahima ublay. Adaba kilayarway kijingruay kilalet shaulom olip. The gospel jong utray. Kajing yaro yami kukris. Kajing trang yaw blay. Kadai kabalapsyap hakadonot jong ikibriw. Namarba lathaw yang ikibriw daw blay. Bat lathaw yang ikibriw ru nakabenta ublay. Bakadonot ko jongi. Kasyam ya kajing shisha. Bat ya kajing kemen. Tang haw tau blay. Ubulong katulong jong kajing iem jongi. Ublay nado basdang jong kapertay. Uladon barabor ya kata kajing terang ban penya day, ban penya jan, ban penya sno, penya long kaway, ya
lade bat ngi ki breu bagata ke jing trang ke jong ublei ke urlong haba ukris ukun jong ublei ulawan long breu na kabenta jongi mau na ke jing long blei jong ulawan long breu bada ke jing long breu ke jong ulawan ban kudup ban piam na ke jing long blei ke jong ulawan ban kudup ban piam kumu blei ya ke jing long breu ke jongi ulalong kata ke jing penyesno ke jong ublei ya lade bat ngi ki breu badha ke jing long breu ke jong ula kit ula kentiu ya ke jing long breu jongi baro ban yesno badu ne ublei dei ya ke jing yesno ke jong ublei bat ngi ki breu ke jing long kawei jongi ki breu bat une ublei bangi rakhe pendon buram hakni kesngi ko Pakistan baro lengba kene kejing kesngi buram kejing rakhe pendon buram jongi yau Kris hakadur jong ukpu bat kawan kesngi buram jong kemet bat kesnam ke jong utrai Yesus Kris kene kesngi buram kadai kejing penpai tenrai ke jong ublei yangi ki breu banyo i kene kejing shisha silenter kejing em jongi bau blei uem usa ringkat bat ngi ublei udon ringkat ha ke jingim ke jongi ublei jengai ne ke jingim jongi ublei uem usa ringkat bat ngi kane ke sngi buram jong kemet bagasnam ke jong utrai Yesus Kris kadai ke jing penurlang ya ke ei ke bangi penbana ha ke Christmas ba ublei ukris ulang ublei Emmanuel But kejing wan long breu kejong ukris kaklem kut tang kejing wan long breu jongu enrei kayai beteng saya kata kejing syong jing sa ringkat jong bat ngi ki breu bat kata ke urlong ha kayu kris bekut ha kadur ukpu bat kawan kani kesngi buram kadai kata kejing penbena kejong ublei ba om tang ba ublei ulawan long do Andrei ublei ru usong usa ringkat bat ngi. Bau Kris ubalong ukun jong ublei ubalong kaktin kabawan long do syam lawan tang ban long breu Andrei ula songsa ringkat bat ngi. Kakantin kabas ngau tenat ban pusan ya kani kejing maya kadai bau ublei ulawan ban thau ya la kayeng hapreng jongi ki breu. Jing wan long do ke jong Kris mod bau blei ulawan ban thau ya la ka yeng sa ke jong ha pedeng jongi ki breu bat kata ke jing sa ke jong rengkat ban ngi ki breu ko urlong ha ka yu Kris bekut ha ba utrai Yesus Kris u syong sa rengkat bat ngi ha ka doru kupu bat kawan kani ke jing maya ke bangi pendon buram menta kesngi Kejing syongsa ringkat ke jong neu Kris a kejing em jongi ki breu kapoi syadu uput bau Kris ula kudup ula piam ya baro kejing long breu ke jongi bat kabatan rai tam jong kejing long breu ke jongi dei kata kejing shitom kejing yap kabaka serngeu yangi ki breu Ukris ban penyesno yangi badu blei Baun long kata kejingking ke bapenyesno yangi badu blei. Bapenyesno yangi yau blei bat ngi ulat terwai yalade kum kejingknya. Bagatu kejingknya kejong trai Yesus Kris salom Kalvari kadai tang kawai bat kadai tang makahi kejingknya ke bapenim yangi ke bapenyesno ke bawan yalam yau blei syangi ba lingba katu kejingknya kejong Kris halom Kalvari lingba kesnam bakodo kejong Kris halom Kalvari u Kris upenyesno ya ublei bat ngi ki breu bat u kentiu yang ngi ki breu syau blei amdan kawai pa kejingknya kabala ban mi bujli ya katu kejingknya kejong Kris yalade ha Kalvari Henry katu kejingknya halom Kalvari pat Kadai banyai urlong man kapor, man ke khlipmat. Kadai kejing yes penyes no kejong ublei, kejing
ya long kaway ke jong u bat ngi ki breu ka day banyai urlong man nakapor siya kapor nakapateng siya kapateng hapadeng jongi ki breu bat ban penulong ya katu kaway ke jing kenya jong ulum Calvary u Chris ulabu ya kayu Chris bakhoy baka ke belajar ha Calvary lapen menta biang ha keduan kedupat kebalong sa kaway pat ka Calvary ha kaba u Chris u IT yaladi u Chris ha kayu Chris bakhoy u kelalong unong kenya bat ujing kenya u baterwai yaladi ban penyesno ya ukpa bat ngi bat ban penyesno yang iki breu bat ublei tegani kejing maya pragestan jong kejing kenya kejong Chris kejing IT kejong Chris yaladi ha Calvary bangi penmenta biang ha kayu Chris bakhoy bahagi ni ki por ki pamenta abangim yo kalat ban pediang yo try Jesus Christ abangim yo kalat ban pediang yo kadu kasnam makodor ke jong u bakan sat khut yangi ki pop kisang jongi ya ka ahor jong ka pop ka batablop yangi abangim yo alat ban pediang yaw kupu bakentang badia ka khuri ka bakentang jong ka met bagasnam jong try Jesus Christ ngiken mau pat walada ngim yo lat bangi ki babun ki pat reunget ban yo benta rei haman la ka kendong kensrot jong ka perthei ka balang kayai penmenta ya kani ki jingknya lengba ki lengdo ki babun ibawa ka balang ka pen urlong biang ya kani ki jingknya jong ulum Calvary ha keduan kedupat ban sait khut biang bau Chris un sait khut biang yangi nakapap kesang badu Chris un penyateli ya lade bat ngi ki breu ban penyateli ya u kumu blei bat ban kentiu yang ngi ki breu ban ya long kawai bat u blei aman ki kendong jong kensrot jong keperthai amdon jing sange kani ke jing penurlong ke jing penmenta ya ke jing kenya ke jong Chris wala dangim yolat la khangdam ki yang mani ki jongi andai ke jing kenya yu Chris ko urlong aman ki benta jong keperthai hangta haba ka balang ka pen kubor ya ki lengdo ban pelong ya kani ke jing kenya ngimting bangim snow blau wala dangim yo priang yo try Jesus Christ namar haba ka balang ka pen mentai ku Christ bakhoy lemba ki lengdo la terwai kani ke jing kenya na ka benta jongi baro jong perthai baro kawai parakum kani ka por pragestan abang ya kendu kani ke jing ke jing jenjar ke jing kordit lesingila ban ngi ong spang kata ke communion ke jing yalong kawai ke jong ublei bat ngi ki breu lese kum kani ke por ngila ban keli hakno ke dur ublei udon lembat ngi haba hapreng kani ke jing kordit ke jing yo mat jongi kini ke jing ke jing sitom ke jing ling a ke jing pisa jong kini ki por hangno ublei udon hakno ke dur ublei udon abang ibu jing keli kata ke jing don rengkat jong ublei ha ke jing snew ha ke jing kordit ha ke jing jenjar ke jing sitom bang ya kendu kum ki breu ngi phai berbor sakading phna ka jong Chris bau Chris ban yo benta ban ya long kawai pura ban ngi ki breu mauru ulayo benta hakani ke jing shisha ka belong tenrai jong ke jing em jongi ka belong ke jing sitom ki jing ki jing pang ki jing jenjar baharukam u Chris halo kading phna ulong ka sur jong ublei baong yangi manga ublei ngadon ringkat bat phi kamtam ha kijing kijing jenjar kijing kordit kijing ling a ki babun kijing pisa ki babun ki bakum ki breu ngiyo mat ha kini ki por ublei udon ha pedeng kijing jenjar ublei jengai ni kijing ki jongi ublei jengai ni kijing kordit ki jongi udon ringkat ukit uba lang mamar badai mau ning kong ubalas ngau thu kamot kumno ban sitom kamot kumno ban yap jing sitom bagi jing yap kim long na kabanta jongi ki banget ke jing don ringkat jong Chris kum ke serngeu jong ke jing dum ni ka long ka lat ke lenti
Badha karukom perkhat perdan jengi kum Kristan ngis ngotu bagi jing sitom kidai penban ke jing khot ke jong ublei ban pen pai biang yangi sekatan rai jong ke jingim. Bah pedeng ki jing sitom jing kordit jong ke jingim ngim du jing kermen. Ban ngim rung selade ban penlap met yalade hagita ki jing ling a ki jing pisa jong ki jing ki jing sitom. Ngim du jing kermen ban ngim skau dukha mensim. Nakabanta jungi hapreng ki jing jenjal ngiyoi penban ya kakti ke jong blei ke pen pai piang ngi syakatan rai jong ke jing im jungi ban itu yau neu blei. Ban itu yau neu blei. Ban yoi piang ki bentah ke jing im jungi ki long ki bakong san. Ban piam mi kita. Ban ki bentah ke jing im jungi ki bam long ki bakong san. Ban ino yakum kita. Jinge jing jenjar kidon ya ke spa apo jongki kidon ya ke jing ro spa apo jongki ban pen itu biang hangi ya ublei upen ki yangi ki breu bangin wat biang yu bangin syam biang yu kum katan rai jong ke jing im jongi jing kordit kidon bun kilom ke dawai kabla ban penwan ra biangi pen pai khmat biang yangi syaki baro ki bakong san jong gejing im inget ublei don ringkat bat ngi kini ke por warna ngim yolat ban pediang yu reu don akni ke dur jong gejing sitom ban yakit ya ba lang bat ngi igijing kordit kijing sitom baro bat ban penkelai kini gejing sitom ki bangi kendo syaki ki bangin syam ya katan rai jong gejingim jongi kata kadai ublehi. Di Pakistan abangi rakhi ya kini kesni borom. Tongin tingkai berbot ya kini kejing don ringkat ke jong ublei. Ling bau trai Jesus Christ bawan cangi lembak hakadur kupu bat kawan. Pada bangi puson ya kini kejing maya jong kemet bakasnam jong trai Jesus Christ. Ipuson sepang kejing mut jong kejing IT lade. Kejing mut banlong jingknya. Hakum kini ki por bangi kran sepang ke komunian. Komunian kemut kejing long kawai. Kini ki por jungi mentaki khot. Yangi ban yoi kini kejing sisa. Bangi don ya kejing yasno. Ngidon ya kejing long kawai. Baro pedeng jongi ki breu satlak perthai. Ngia kendo igiju kijing ki bangi kendo satlak perthai bangi don kijing yasno. Ban ngim ju syam ya kijing kijing yasno kijing long kawai jongi ki breu. Kumba ngiyoi hakini ki por. Ini ki por ki kai yangi. Kumno ban piar yalade sa kijing yasno bat ki wei pat ki para breu. Ban long jingknya yalade kumbau Kris ulalong jingknya nagamta jongi. Ukris ban penyajan ban don ringkat bat ngi ulahap ban long jingknya ban penyesno ban penyalong kawai bat penyateli ulahap ban long ujingknya mangiru lakhot yangi baro nagamenta kata kejingi teli kejingi long kawai para breu ban long jingknya yalade man kesngi ban kenya ban IT yalade Hakata karukam, bakum ukris ban IT da gejing it ban syakri yakiway. Kakam jong gejing syakri yakiway, kadai kakam kabapaw syai kedar, kabapendi ya ta kemensim bangi don jingesno badublay, bangi don jingesno bat kiway kihimban ki para jongi. Pakistan tungin ngap gejing khot it kejong ukris, ubaya don ringkat bat ngi numdu ya kata gejing Sngau kentang kejongi, yala kejong kejing im, nakadaw kejing don ringkat jongu. Ne pedeng kejing yale jongi baro, ngin syai kedal, bat ngin tips kem ba ukris, uyale lang bat ngi, ukris udon lang bat ngi, baru khot yang ngiru. Ba kumba mo lalong kejing kenya namta kiwei, namta jongi, mangiru ngin long kejing kenya namta iwei pat. En yaro yau Jesus Christ. Jinom la jinom. Amen.
Sung Hashim ka nambarjing roy. Lai spa Henry Poway. Lai Henry Iway. Da kata kejing bor jong kejing yo I jongi bau blei don ringkat ban ngi ukres em hangi utip I kejing don kam jongi to ngin ya kentiu ya kejing duai kejing kerpat jongi nam ta kejing temu bapher jong kejing em jongi kejing temu jong itu baro kibadon kam ya ka bor kejong blei kejing don ringkat kejong u ha kejing em jong ki ha kini ki por Kajubab jongi kalong ngi kerpat yame ku try. Ngi kerpat ya me ku try Aku benda ukpa bakuy upo Francis. U Archbishop jongi u Victor Lendo. Barok ki bishop ki Lendo ki reuniam ki katekis. Bat kinong tray balang bakin da barabor da umensim hakbash Shak Sharai bat penya yakabalang bat kipai jong ublay ngi kerpat me ku try
Nghi kerpat yame kutrai. Na kebenta ki pai rungai ha keleng ke pertei. Bakin long ki Kristan ki ba Shirhem bat sngau to ya ki jinghi kai utrai Jesu. Ki ba ula ai ha kabalang. Ba kan hi kai bat sam ya ka jing ai e. Ngi kerpat me kutrai. Nghi kerpat yame kutrai. Na kebenta kito ki bapang ba shitom. Kam tam na une ukawit kat kendai. Bat na kebenta baro kinong sensyar. Kinong syarai. Kinong sumar. Bat kinong wat ya ki dawai dashin. Bakin yo ya ka jingnen bat jingsuk. Ka jing start bat ka jing shampang na ublay try kenrat. Ngi kerpat me kutrai. Nghi kerpat yame kutrai. Bagi pai jong ublay kin singau to ya ka jing koridor jong ka jing yo benta ha ka met bat ka snam ukris. Ha ka Eucharist bakhuj. Kaban yalam sya ka jing imbam jukut bat ka jing mi pat ka do. Ngi kerpat me kutrai. Nghi kerpat yame kutrai. Na kementa kimensim balaklat no. Ba ublay un ai haki ya ka jing chatai bam jukut. Ngi kerpat me kutrai. Nghi kerpat yame kutrai. Isngap jar sipor banterwa hau blay yabaro kijing tmug badon na kadonot jongi. Oblay gok pa to ngap yang igi khon jome. Nginget mem jngai na ngi medon bat ngi. Metip yagayat kayang kajongi. Metip yagakhe kathia kajongi. Day mame ubadon haki e baro. Day mame ubalong na dong syadong na kabanta jongi. To pej it ko kenrat yangi hakin ikipor. Pej it yagalong brew man brew. Pej it yagaperthai baro kaway. Tuai kijing thamai kijong me kanwan urlong. Pa yuman sim jome. Bonlong ka bor jong kijing panthamai yangi. Lengbao Chris utrai jongi. Amen. Sngubhashim kanambar jingroi. Lai spa prapo ar. Lai pra ar. Jing ye jongi.
ya duai komen ko para bagani ke jing terwa jonga bajong pi kan long ka bapriang hon nak madu blay ukpa badon bor baro Châu số trai em lia cái chừng nhà đi trong đi na cái bên ta cái chừng nhà ro bật cái brom cái teng teng chu chu ke jing men toy ngi be ka balang baro ôi trong cu baro coi Putrai ngi kerpat tus ngosen ai banai ha kabalang jong me ya ki jingai ai jong ka jing yatli ba ka jing suk ya ki balapan pau ha kur kom bamayan ha ki jing terwa kenya ki bangiwan ra dau Chris utrai jongi Amen utrai undon rengkat bat pi Rengkat biru kentiu ya laki dono Ngigken chiu ya kisha utrai Ungin ai ngo yau trai kan radu blehi jongi Ka shong hok bat ka day Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka ba day Ka day ti jongi ba ka jing pen em yangi Bahaman la ka por ba ka jaka Banai ngo ya me ko kan ran Kok pa ba khut ko blay ba don bor bat bam jukod Leng bao trai jongi uji Jesu Christ Ubah ka jing ba met ba khado jongu Rengkat biki apostol jongu Ula terway la de hame Kumukon lang broad batlem Ujing terwa ba priang hun Jongga jing ya ro ba janai Baun seng si junam Ya ga jing kan mau ba penem jong ka ding pnam Da kani ka jing maya ba kentang Me besabam ne pen khu ji pat reu nge jong me Kanang ba ya ka jaj ben reu Ka ba im lang ha ka we ka per thei Ando pen shai da ka we ka jingen Badan penyatali da ka we ka serdo jong ka ha jingin Mangi namar kata Ngitur siya kaduan jong gani ka sakramen bapela Kanang baan dala pendap yang i da kajing tiang jong kajing ai jong me Endo pen yang i siya kadur jong ubrihiu kabeneng Te namar kata Baro kijing tau kiba embat kiba ha kendo Kirwai kijing rwai batamai banya ro yame Bat mangi rengkat bat baro kakan hun jong ki agel Ngi pertajam bat ngi pen bena klem sange Burong
Da shisha melong bakut ko try bakadai hok. Babaro kiba melatau kinyaro yame. Namar baling bau kun jong me. Utray jong iu Jesu Christ. Nagabor bagajing tray jong mansim bakut. Me ai jingim. Bad me penkut penkentang ya ki baro. Bad mem ju sange. Bad lum halade yalau pad. Nang banado bami hado basep kesngi. Endop terwai ke kenya ke kriam bakut syaga kerteng jong me. Namar kata ko try ngigar pat rit yame. Badau jo mensim men ngau bha ban pen khoj yakini kijing ai ki bangilawan ra ba endop pen kentang yaki bakin kelalong kamet bagas nam jong khon jong me utrai jongi uji Yesu Christ. Ubala hukum yangi ban penmentai kini kijing maya. Namar mauhi hakamit hakabala ay tino yau. Ula syim yok pu badagaba ay ngu yame. Ula duway kerku. Ula kedia baula ay halagi senran uong. To syim batubam nagane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga. Yagaban ay ti nagabanta jong pi. Kaju kerukam dalalaya bam ula syimi ke khuri batag baingu ula duai kerku baula ai halaki senran uang to syim batu di nakane pibaro namar kane kalong ke khuri jong ke snam jonga jong ke jutang basamai badbam jukut ya kaban penmi nakabenta jong pi bad nakabenta ki babun ya kaban map iki pop tole ikane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing he. Margata ko try kat bangi penmentai gijing syash tom bapelaj im jong khon jong me ya gijing mi pat badon buram jongu bagi jing kiu jongu sebeneng badru kat bangi ap khmilenti gijing wan biang jongu ngiterwas ngongo hame ya kene gijing kenya ka bakhoj bat ka baim ngirpat ya me tu pet gijing terwa kenya jong ka balang jong me batu kubur yau jing kenya bad gijing yap jongu Melamon ban penyesuk yang ibat mehi. Tuai bamangi. Yakiban besar kamet bagasnam jong khon jome. Bad yakiban pendap. Daw mensim bakho jome. Ngin kelalong kawai kamet. Kawai kemensim hau Christ. Don penjanai yang iban long kejing terwa bam jukut hame. Kenang bangindop yo yakinong pateng. Lambat kibalajit jome. Kerpang ringkat berkamaria tasty berkhut, kekemi jong ublay, Joseph berkhut kurim jongka, lem bagi apostol, bagi martir baro, haki bangi syania, banyo jingerap, naga jingya side lem baklem kut jongki hakmat jongme. Ngigar pat ko try, tuai bau neu jing kenya jing penyesuk jongi, un penroy ya kesuk kesan bagajing penem ya keperthai baro kawai. Tos ngobha ban penskam hagajing nget bagajing yet ya kebalang pilgrim hang ne hasla perthai. Ringkat bau syakri jong me u Francis kupab kho jongi
baru Victor Bishop jongi ka kanhon ki Bishop kilingdo baro baru pat baro yaw ba malapelong ujong me tus ngap ki jing duai jong kane ka yeng kasam ka ba melakhot banya lumlang hakmat jong me kok pa ba its bun aga jing isnai jong me to lumlang halade ki khon jong me baro ki bal sapriang hasat lak kapalthei ya man ki para jongi shenrang bat kan thei ki bla khlat no bare ki to baro ki bla pen sngo bhai me shwa bakan khlat na kane ki jingim to pediang ki de ki jing e chakahima jong me hang tangi kerman bandon bangin ya hun tang lang ha kaburam jong me dau Chris utrai jongi dau ba met hesai ha kaperthei ya baro ki jing bha Tau lambadu badau kalong hame bulai kupa badon bor aga jingi long kawai jong men sim bakut baro kaburam ba kajingi ro junam la junam Amen. Kumbala kentu yangi daw nong penem bat kumbala hikai yangi dagaktin belai nginut banong kok pa jongi ubah beneng Kalong ubakut kagerteng jongi kanwan ki ma jongi kanlong kamon jongi aga kendau kumbah beneng tuai ngi menta kejing bam jongi kabala kesengi batu map yangi kiring kang jongi kumbang irungi map ibalas siwi bawat yalam yangi Syakajing penshoy. Enrei to pelat yangi nak Basniu. to pelat yangi kerpat ko try na gijing snew baro aga jing spon jong me tuai jing suk jing san ki sngi jongi kanang bada kajing erap kajing isnai kajong me ngin laj berbon na kapop bangin yo jing ada na gijing janjar baro kat bang idangap kemilen ti kajing kerman bakut bagajing wan pat jong nong penem jongi uji sukres Namar ke jong me kalong ki ma jong me kapor karam junam la junam Utrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ke jing sung a e api ke jing suk jong a ngai api wat pet ki pop jong i hin rei ke jing nget jong kabalang jong me bada ke jing spon jong me tuai haka ke jing suk ke jing eteli ka wei kat kum kamon jong me ma me uba em barbasan shar junam la junam Amen. Kajing suk kajong ublay Emmanuel ublay lambat ngi ubasyong sa ringkat bat ngi kaduruk pu bat kawan kanyay don barabor ringkat bat pi Ringkat pathiru. Iban pau ita kajing suk jong kajing don ringkat jong ublay ha kajing em jongi da kabang yangu mar kelyang Kun lang bro trong ublay mi bakit no kipok kapatay tus no senayangi kun lang bro trong ublay mi bakit no kipok kapatay tus no senayangi kun lang bro trong ublay mi bakit no kipok kapatay tuai jing sunyangi Neu trai Jisu khon lang brot jong ublay ubalalong ujing knya hakal bari baru bayai penerlong ya kaju kajing knya ha keduan kedupat jong kami Eucharis pekut baru bayai don ringkat bat ngi ban penem yangi
lengbau neu kepu bat kawan. Suken mangi baro kibiyo benta. Akan ikajing pendem jong neu kenrat. Bat akajing sat khut jong kesnam bakodor jong u. Yakipap kisang bat ikajing telot jong i baro. Ko kenrat ngamlong bosong hok. Bamben wan rum ko kayin juma. En rei chuang tang dak kamasim juma kan sakiahi. Sung bahashim ka nambar jingrwai ar spa ar not. Jar babam ikado jonga badi ikasnam jonga unyai sa hanga bad manga hau uang utrai tu nginya duai utrai ngikerpat tuai ban pendap yangi dagajing kemen bam jukut jong gajing long blay jong me ya kabala penidak lupa hang nes la perthei da kajing ya bam ya sip ya kamet bagasnam bakodor jong me dau Chris utrai jongi Amen. utrai undar ringkat bat pi Ringat batiru. play badon bor baro unker khu kerdo yangi ukpa baru khon baru mensim bakhon Amen. do ngenyelit suk pan it bad ban syakri ya utrai Ngis ngu ya ublay. Sung bahashim ka nambar jingrwai lai spa ar po ar lai ar. Suri jong me, mi ai kot ya na.
Ngubhashim ka nambar jingroi ar spa arpo ar not Yero ban pendon berom man la kapor Yak sakramen bukui tam bat balong play ka berom hau pa barau khun barau man sem bakoi Kumba balong man konjum menta barabo jinom la jinom amen Putrai Jesus Christ melari iladi agadur jong pu bat kawain Ngais kem kutrai Jesu pamenta me don teli telan aga Eucharist bakoi Menta kadai kesngi kabang ikan mau burom ya kejing ai koridor ke jongmi ya kamet mergasnam ke jongmi aga bamangi ngi im aga bor ke jongmi aga bangi pediang ya kamet mergasnam ke jongmi man la kapor pangyola wan man yesim menta aga Eucharist bakoi Niro ban pendon berom man la kapor Yak sakramen bukui tam bat balong play
Kaburam hau pa barau kuon barau mensem bakuin. Kumba kalalong kabam kong jiu menta barabo jinom la jinom. Amen. Utrai Jesu Christ. Hagini klip mat ngikwa bandon rengkat badmi. Ngikwa bandon rengkat badmi sipor. Ban yaro yami. Ban sungu yami. Bad ban bani yami. Naman ngingay skem. Wame don rengkat badni. Hagini gopor. Hagini ka sakramen. Sya yangi trai Jesu. Bangin don senda ajong mi. Bangin yo bor. Bangin klein. Hagajing mut. Hagajing perkat. Bangin klein hagajing im. Bangin klein hagamet. Bat kamensim. Pai jong ublay hagani klip mat. Tungin wan sa Jesu. Tungin mane o Jesu. Balong ublay baru kenran jongi. Ublay baru nong penim jongi. Balong ke bor jong jing klein. Balong ke bor jong jing im. Kam tam hagani ke bor. Kebamangi bero hasatlak kepertai. Iyo mat ia kini ke jing jenjar. Nakadau jong kini ke jing pangklam. Kabala lenshop ia kepertai bero kewe. Ang kaway kabangi don jingkermen, kalong ba ublay udon berabor hasenda jungi. Ublay uba isnay, ublay uba id, ublay uba suki ban bitar, udon berabor rengkat bangi. Desisin, ni kipajong ublay, ngin khot yo Jesu, maunwan. Rengkat badngi, maun don rengkat badngi. Ba, unayangi ya kebor jong kajing klein. Unayangi kebor jong kajing sengo shengain. Hagajing emensim. Unwan hagajing jongi. Unwan hagi yengi sem jongi. Unwan hagi kam ki jam ki mamangi trei. Unwan pen klein yangi bangin le ya ke badon kam. Nagajing nembar jing rai. Nagalenti beneng. Kanambar kebasis pa propo. Kot yu Jesu pun wan bandon lang badngi. Hagi yengi sem, hagi jingmur jing berkat, bar hagi kam. Shakin wa
shibun ko Jisu mamelawan ban sa bat ngi melawan ban syong bat ngi melawan ban im bat ngi ham tam ka jing don jong ka yu khares bakhoi kapan kan mau yangi ya ka jing yai don jong mi ha pateng jong i rai Jisu be minang yai kerpat minang yai ud ban minang yai nam ya ka jing ai e jong mi ya ka bor jong mi ya ka jing klain ka jong mi ba man ai ngi ka ta ka bor jong jing sngo shngai ha ka jing em jong i wan Jisu be wan Jisu be wan Jisu be Chua bangin yo sngo ya ka tin ka jong blai ngin khot yo man sim jong blai yo man sim ba khoi un pen kentang yangi un pen slek yangi un pen klain yangi un pen khoi ya ka don no jong i nang ba in la ban yo sngo ban snap ya ka tin ka jong blai ban ngi le ya ka e ka ba ka tin jong blai ka hi kai yangi ba ngi dei ban le sesngap ya ka tin ka jong blai na ki tab jong sirak agaba unsa pen sngo hangi pun saya thu hangi e ka jing yo i jong i yo blai pat kum nong i pek yo blai kham tam hagi por jong jing jin jar kham tam hagi por bang ya kan du jing e ka par thai baro ka wei hagni ka por ki ya kan du ya kini ka jing jin jar ka jing yap ka jing pang ka balak ta jan man la ki thliu yeng temen ta ngin sngap ye kini ka kitab jong usirak paun kren nengi ban pen kan mau yangi war la da ngi don pleng jong jing jenjar u blai u don barbor hasenda jongi lenong ka baar kitab jong usirak o khun lada phiwan ban sakri yanga to pen kre yala de na ka benta ki jing tenju to don ka don nod ba be bat bayai ne wan jule thurmur habaya kendu jing lanot to sno ha u wat jingai na u nang ba pindu yo burom ha ka bakut ka jing em to piang kat ka ba jia hapi ban haba lap ya ki jing kala kibab
penhapo ya pi tolong ki bayai sha naba ya gak siar la prang hagading bat ya kirang dejit hakapajwa ding jong kajing snuret toishania hau wa unyarap ya pi to yai hagalenti babek bat kermen hau hi bating burom ya utrai to ap ya kajing isnei jongu hey wat pai kan riang yo pi kelon pi ki bating burom ya utrai to shania hau bat ya ka bainong Phnom Penh ban yo hi ki bating burom ya utrai to kermen ya ki e ki babha ya ka jing suk ma klem kot ban jing isnei ada perkhat ya kapateng ban riu men hendai bat upe ki e haba shania hau trai ki balasha ten le rai ne ya e uta bayai nes kem ha kaburom jong utrai unshu i no lendet ne ya e uba kerpat ya u kentai nabau trai ulong ubas ngau lem baru bais nei umap ya kipap baru pelai ya hakipor jing jenjar itu kibating burom ya utrai kin pen kre ya la ki donut ban kit pen rit ya la di hakmat jong u to ai ngin hap hakati jong utrai om hakiti jong kibreu naba kumba ulong ubakra bor kumtaru ulong uba isnei men ko para ni osngau ya kini ketin ke jong ublai kepala keren hangi papen puson ya la ke jong ke jeng im ke jing ya dei jongi baru blai abang ya kendu kini ke jeng ke jeng jenjar ke jeng im jongi tungin pai din ya la di pangin bu ya ublai akman jongi pangin persang ban thir bad ban yid benya ka jing ya dei jonga simet baru play ha ka to ko por ha ka to ka clip mat ha ka bang ya kan du jing ha ka jing em tin ka jong play ka pan kan mau yang i bau play ulong ubai yai snau lem ubai yai isnei badon berobor wat lada ulong badon bor walada ulong bakrau henrei ulong ubaisnei lemar tatin le se ke jing im jungi kum ki breu ka por bang ya kendu jing ka por bang ya kendu jing jenjar kan jing du no ya ka kam ka jam wat ki wei ki bangi du no na ka dau jong ki babun ki dau ayu kalong kajing ya dei jungi baru play umno kala long kajing ya dei jungi baru play atau ka kala long kajing stang jong kajing shania hau play lei atau ka kala long kajing stang jong ka jing ya klat paralok baru play ni ka ktin jong play menta ka kren shai hangi au play uyai ublay uyai uyai long ubakreme ubaisnei uyai long ubayai ma dagajing ngai dagajing shania badagajing kermen sejisin tungin pai biang show blay Pangin penrit ilade dagajing shania bau blay ula aban le sipun ki kamba ki kampala gajing em jungi ngin peli ki do no jungi pangin kan tait no ya kitu ki ki balong negatif persya ya blay namar ki jingja
ki balawan ja ha ka jing im ki bang ya kendu lada long shimet lani ka jing ja ha ka im lang ka salang lani ka jing ja ha ka ying ka sem para kinu ki benta jong ka jing im jong i ngin pen scam yala de badu blai angeli osngau ya kene ka tin jong blai ka bau blai lo kren hangi nang ba kene ka kitab jong sirak ai kamram jongi ki pa jong blai wei pai wei manai ngu mansungu bani ro yo blai warla lesi ki bangi pan no blai bun ngim siam la yo henrei u blai udon la ka jong ka por blai udon la ka jong ka benta man ai yangi lesi ka jing ai jong blai bun sin ngim siam la i thu ka e ka bau blai lo ai yangi lesi ka ba kham koridor na ka benta jong u bau ai yangi henrei lesi ngi kwa ya ki e ki ba long lesi ki mau jen thut ani ki ba pinya jinga yangi ba du blai tugum ta hangni da ka men sim jing songu da ka men sim jing ai ngu to na du ka do no na du ka men sim ngin rai ba dia ro pendon burom yau blai Kanambar jing ruai san spa khat khandai san iwei khandai Yero yame ku Jisu Yaro yame ku Jisu sungu yame ku Jisu Isongo yame ku Jisu blai sibun ku Jisu Blai shibun ku Jisu blai sibun ku Jisu Blai shibun blai sibun ku Jisu Blai shibun ku Jisu ilayo pediang sibun ki jing ai ki bau blai lo ai hangi chimet
Kadai kamram jonga berjong pi iway pa iway. Bagani kapor bangni aside akmar jong ublay. Ubadon hakmar jongi ha kayu kares bakuy. Naga benta kajing don kam. Jong kaperthai barok kaway. Indwai naga benta kito gibapang gibasitom. Kibia kendu jeng ha kajing im jong ki. Kibaduk kibarangli. Kibasyam jeng banyo akabam kadi. Kiway kijing don kam kibangi duai na kabanta barok kaperthai ba kani kajing pang lengba kajing ya saj kajing duai lem jungi ba kaperthai barok kaway kan light no na kani ka klam naga benta ukpa bakhu jungi don berbor preng jong jing ko jing kia unang la ban yalam ya gabalang ban ai bu ya kaperthai naga benta kabha kamiat naga benta ka roi ka par jong kaperthai barok kawe pain don berbor preng jing ko jing kia mad badman sim ngap isnei yangi ko try Sngap isnei ingi ko try. Nagabenta uleng do sat jungi. Bat bar kileng do. Baka jinget jungki. Kanam telor no hakini kipor bakim. Nrei daga bor jong mense mublay. Kinang yaywat ikilat kilenti ban psa ikipa jong u. Daga ktin bat ka Eucharist bakoj. To sngap isnei ingi ko try. Ngap isnei ingi ko try. Nagabenta jongi ki kristan barok si satlak kaperthai. Bangin don ka jingai ka bakraw ha ka Eucharist bakoj. Ba bangin yok mat ya ki kampala. Bat ki jingai ay ba pen im jongka ha ka jing im jongi. Ngap isnei ingi ko try. Ngap isnei ingi ko try. Ba kinong yalam jongi. Haga im lang sa alang barkari jengi kin yai long ki ba shampang ki ba kit kle ki ba trei shitom bar ki ba len yala de haga jing yale jengki ban pen bahaya ki jing im jeng upat ba babon to ngabis nei ko try Ngap isnei ingi ko try. nagbanta ka perthei barok away ba mangi ki breu ngin kala ka bamot na kilenti ki basneu jungi ki bapens ngusi yau blay knang bangin yau mat ya ka jing suk ka jing sin ai bat ka jing pen khoj u blay ngi kerpat ya me ko try Ngap isnei ingi ko try. na ka benta ki baduk ki balanot ki bapang ki basitam bat kham tam kito ki bahatmer ka jing yap Bakin yo ya kejing pentingan jong ublay haga dono jongki. Bama uyai don barabor hasenda jongki. Ba uyai sngap ya kejing duai jongki. Sngap isne yangi ko try. Ngap isnei ingi ko try. Kan mau ru ya gitu kiba ej ba thon jungi kiba la du no ya ka jing im hai kini ki arsnem jong ka jing wan lem shop jong ka ne ka covid-19 au blay jong ka jing isnei u blay jong ka jing e un ka dup ya ka men si ya ki men sim jong ki ha ki sang ti ba e jong blay makin yo ya ka ka jing suk peneng ka jing suk bapura ha ka jing im men sim ka jong ki Agni ka por umbang elia side na ka benta ka perthai umbang elia side na ka benta ka jing don kam jong iway pa iway benta kadi ka por ka ba kat tu ka ni minute tungin ya kren jar jar paru Jisu bodon hapo jongi syong hapo jongi
play uba im uba sa ringkat bat ngi walada teng teng im su thu ya ka jing don jung u ha ka jing im jung i rei u yai don berobor gai ketik yang i nang mengin la ban le berobor ya ka e ka ba mau kwa na ka ban tai jung i ya keren baru Jisu ya keren baru blai in the lot ya ki e ki jing khia jong ka man sem ya ka jing khia jong ka do not ya ka jing ting ka jing ser ya ka jing leng aman sem hawangi pek ya ka saudong sa kun ka bala ker saudong yang i tang da ka jing ting tang da ka jing ser in pliwang ya ki do not jong i mau Jisu unwan ban keren ban pasiau hangi iwei pa iwei try Jisu bei don lang ban ngi Jisu bei bor yang i try Jisu bei ban klein yang i hanya ke jeng mo jeng berkat jeng i hanya ke jeng sengau ke jeng i ban klein bad weng no jeng leng aman sem jeng i tip ba me long bai snei ba kan rei ke jeng i berbadap miar da ke jeng ba ber ke jeng sebon sem jeng i ka leng a bang yo i sekamon sekadiang ka e ka bajia ka e ka balong ikam ki jam jung i kila sa kut lot jing tre jing ta jung i kila jan kila pulom lot Henry Jisu be isanya kamen sim jungi kayai trang berbor yo blai umbong wa kostin bakui kamen sim junga kanom song thai tat nda la yo ban song thai bat me ka jing im jungi kawat berbor yame ko blai kamen sim jungi kayai trang berbor yame ko blai tugum ta ina ruai kani ka jing ruai na ka lenti peneng kana bar si spa propra hakaba unong tho jo kani ka jing ruai berupan kan mau yangi ba kamen sim junga ka trang yame ko blai Terang
Sai sisin ngin rai biang ikatu ka dekot ka ban riu. Ta ka bang ipu son ikitu ikin tin. Ta ba unong tho unong snai ka jing rai ulabu un pu son. Ka bia dei jong ka jing im jong i. Kamen sim jungi kala shem jing ja thai badu blei awar ka shang ka leng wan yo ya kani ga jing suk kan jai badu blei kayai trang pat kayai wat ya kata ga jing suk ka pajanai Midon sipun ba kibang ikwa ban pen sngau hagani kapor kijing don kam ba per kibang ikwa pen sngau kman jong blai ya ka wei ka jing mut ya ka wei ka jing perkan in lumlang yagito baro kiba ngikwa ban pen sngau khmar jong blai ban ngia thu hau blai ha jing long man sim ban ngi ngai skam bau blai u snap ken diang ye ka jing ut ka jing nam jungi lengba ka jing duai ka ba utrai jungi u Jesu Christ hi daladi ulahi ka yangi bangni ai duai berbor na ka por sakapor ku kpa jungi uba happening kan long ka bakhui ka kerteng jong kan wan ka hima jong mi kan long ka mon jong mi ha ka khendau kan ba happening to ai ngi men tha ka jing pam jong mi ka bala Christmas pato ma yangi ki ring kang jong mi kumbangi ru ngi ma ka le sni yangi wat ya lam ngi sha ka jing joy ray to light ni na ka bas ni Amen. Kanambar jigroi hispa nyo po kandai. Yuwei nyo kandai.
Hablay da kanega sakramen bapla malabu apdeng jongi agajing shashi tom jongmi. Ya rabingi ban burom ya kemet bagas nam jongmi. Nang mangini yo barobor ya kajing sus pa. Meu bae marbasen shar junam la junam. Ngin pediang ya kejenggerku yang Yesu. Un gerku yang iwei pai wei. Un gerku yang yeng kisam kejungi. Un gerku yang kam kejam jungi. Pan ke bab sidon kam kerpang menta. Ya roh ban sungu man lagu por. Ya kesakramen buku jamat balong lay. Aburom hau pa barukun barau mensim bakoi. Kumbar Allah tanpa menengok jumenta berabur jinom la jinom. Amen. Sungguh Hashim kan nambar jingrai. Lai spa kat lai. Lai wei lai. Kaburom kadlong hakpa berhakun padahau mensim bakun. Balong hakapa menengkong Jumenta berbor jinom lai jinom. Amen. Kodok nuat bakut tamu Jisu. Tu is lagi. Kodok nuat bakut tamu Jisu. Tu is lagi. Kodok nuat bakut tamu Jisu. Tu is lagi. Komaria kono yarap ki Kristan. Tu doa yang benta jemi. Maka kerteng kupa berkun mensim bakut. Amen. Dan ya roh Yesus Kristus. Jinom lai jinom. Amen.